Ki jaka puta baro ki badan ha ka mai meriang nadu ki lom ki wa ki krem ki gro ki wa noi wa tier ki ksha ki twai bat ki ching itnat jong ka baro ni tep bagi dei ki bala thau bala penlong da ka kti badan bor ublai bat ki don ki jaka ki balong phla ki babun ki jaka jong ka mai meriang ki pen i ye ki jing phla hadu ba ubriu umla ban mudur namar bagadei ka bor jong nong thau ka bala thau bat punlong ye gine boro kumban shupen i kum ka nong ba tromsa jong kari Norway kani na du benai me hadu Julai kam shimla yo setia ye ka met nang ta kum ka Bermuda Triangle bat ki wei ki jinglong phlai ki jaga haka purthairu hadu menta ki singi kadang dan kani ka de ka jing punlong phla ka jong blai but what hari kasi jong iru ki dan ki jaka ki balong pla ka wei ni ki jaka ka ba pla hak ne hari kasi babon ngitip ya ka kum ka kloj apo jaran jakrem kane ka ka ba shukloj bat baro sirta kine ki de ki jing penlong pla ublai Henry ha ukasi jongi ha ba yadai bit ki jaka ki ba pla udan ru ya ki purinam ki puriskam lane ki khana tang ban penwan dor ye ka khana shapanga jinglong pla ki jaka namar ukasi hendai saudong kalengwia depei usyong banyalap ya riu ya ki puriskam bat ki khana tang kum ka sneng ka krau ki khun ki kiti bat ki persa para dau kunyi bat hagane ke jing batai ka pamenta ngakwa ban wanra syapang ka kloj akisnong jakram ka bahadu menta ki briu ki sngotenat bha ban lej hakane ka halor jonga jing kloj jonga ne ka ukasi udan laga jonga khana tang bat ki puriskam ban batai balai bakane ka ka kloj ukasi uang ka jingmi kloj ha ka jakram dainadu ka por ka balaja shisin ha ki por hendai ba menshwa berkata ka jingja ka kumne laong ba ha ki por hendai ba menshwa ka ladan ka wei ka dorbar ba khasi halum shilong bat ka sok pedung ban ye keren ha kata ka jingyalang kalong ban ye sam ye uput usam bat hagen ke jingyalang lawan lut ki rengkau ki basa na ke lengkari kasi bat ya kene ke dorbar la penyai de ulei shilong ku mukli do bat hagen ke dorbar kala shong chit bha ka jingyatai bat khadu khatwai la la ban penbet ya baro ki put ki sam da ka wei ke jing ya menjurlang habaro hangne hari kasi hakita ki balawan hakata ka dorbar hadien baga dorbar kalawai la let paino es lagi jongi jaka shong jaka sa daga jinghun mensiam namar bakila poi shika thong jonga jing angnut ya ka balas lamba kidakwa hakata ka jing ya let pai kila don sangut shiperlok ki balayawan pai rengkat naga ju kalenti shakini ki than lum pedang jong kari kasi bat kita ki sangut kilong kalingdo marshilong kapian nang ta ulei nong senri ulei mau that rishan umju bat ubasa sakwang na pedeng kine barok sangut abala yelit pai shalaying loong ka lingdo marshilong kamla syu banyai rengkat batki namar bakla thaj bakala syubut no nadien bat hakata kapor ka donru haga jing armen bat kita ki perlok saungut ki balaya tam syakmat loong bakila ya am hasiteng lenti slam por kila ab hadu bakan dalap yeki kumta ka lingdo marshilong kala le kumta hadu banda poi syaki kalabot suki hadien bakal poi ka lingdo marshilong ki parlok jongkaru kila nangkam no syakmat ki perkat bakam lelishu namar balajan poi shalaying lajong ka lingdo marshilong kadai ya ki benai bakan khakun no kat ba kadang syong thaj marwei hatrai jong ulum tenriang ka lingdo marshilong pat namar bakal dei ka ya bakapor ki benai ban khakun kat barang syong thaj marwei hatrai jong ulum tenriang kalalap kensan ka jingsu jingthar bomla batai shu kalawan jaka syong thaj ka ba khambit khambyang ban yo le se lada ka khakun kan long ka ba pensuk ya ka bat ya ukun khnang bakan byang ka jaka ban kha kala sliuding bakala tiu umsum hapo ka senrang mau khnang ban saat ha ka mitlang batru khnang ban yo pensum pensai ya ukun bat ya ladie kaling dok masyilong kala khayu kun chinrang bat kala khot kerteng umau tenrong namar ki min hendai lo ang ba kim julelai ki ne ki badan ye kamer khlan wat haba kha khon hi marweiru wat hadu kini ki sngi ki don ki long kimi ki balong kumtu
tang syudap kha kun lung jan met kila lai tong wat shene changi ru kidan long uneu khon ula kerteng umau tenrong umau tenrong uda yeng phu mat adu kini kisni hajan ka lau leng do jong ka snong mar shilong ka jingja ka bas ngosi ya ka ling do mar shilong bat yau tau kun lung badang syukha ka long baki kun bat ki syakri syakor jong uteng riang pat kila berngam bersit bahkan phat no na kata ka jaka lam da pen slam ka dai ban phat no mar bat kila ong ru lada ka ja bakam phat anda kila wan ban hukum laisin laiwat kin sawan ban penyap lang ya ka kni bat ya ukun kane ka jing berngam jong ki khun bat ki nong trai jong uteng riang kala pen smit pen sujer ya ka lingdo mar shilong ka bapli kala dai ban mi no nang ta klem da yo ban pen sum ya la ukun bat ban pen khoj ya la die kaleng do ma shilong rengkat la ikun kami no nang ta da ka jing bitar ka jing sngoram bat ka jing sngosi ya kata ka jing sha le ban kada ino ya kata ka ding ka barham bat ka ka badang thnam ha kata ka jaka ha ka ba hadu menta menne ka ding kadang yai me bat ka kadang yai thnam lenter ya ka ne ka thnam lakhat ka khloit ne ka shit jakram ka badon harana jong ulum tengriang hajan jong kasnong jaran ka ba menta laong dai na du kata ka por ka ba penlong ya kene ka khloit ban mi khloit balong menta ba bon ngila yo ban som ha ka to ka bat lese ka dai ru ka ka ba phla bat kane ka long ka jingye thu khana puris kam na ka khana tang ka ba ukhasi upanya hab ya ka tai ka khloit ka ba ja bat ka badan menta bat kata ka khana jong kane ka lingdo mar shilong nang bangin yo iga history ya parlop kene kalong ga jingi tu kana balengkat leng baki poris kam jong khasi kublai shibon